Kane kade kapat for jong kacing tu kana nya sengap hakane ke benta uban bat kasara kila na yang bikin bat iki kular jongke. Uban udan sangot para kakame jong u kepenhe pensan ya u nadu ba udang red marwai ke haban kit ya kelengkor ke bakia aba uban uladap saus nem kakame jong u klayo berubiang bala penhe pensan ya u da kakame jong u badupana jong u balongkum ukpa jong u uban cutip ya ukpa jong u mar kakame jong u kam cupin itu ya u ukpa jong uban ula ya u nadu ba kakame jong u kadang pun ya u haka kepo jong ka uban cu kwa hi ban itu ya ukpa jong u mar usngau ya upana jong u kum ukpa trai jong u mar nadu ba uwan salang batki u ya u kum la jong ukun jong u uban usngau don bok ya lade wala ukpa trai jong u la ben ya kakame jong u ban u yo ya upana walong kum ukpa jong u ukpa kasara ula keli ya uban biasa alut chane baro MP la uban imei ipa te kia sa asnong ngasa sane tang bat laki para jonga bekidang ya pule sane kamut biasa wai hoi lang uban upa kasara ula yeng nang ta bala lej ban syong ha kamera jong u ka ei kane ke bala wan cia kumne ngan ya tu kumnu ya ki ya ka ei ke bala cia ngam so nang perkat syu uban ula lej no burla ong ya kame jong kasara bakan sya ek sara ba unya lam ka ya ka sisnong jong u kakame kasara ru ka sya so ha ya ka upa kasara ubon cimut perkat man ya tu uru sngunut man syu sngap ru amlong ladangan syu sngap kamut ngadai manga wan kit ika pop ki kun jonga kula sngolang haladi marway kawai kasngi kakame badukpa jong kasara kitang ya syongkai kakame kasara ka iper ya ukpa jong ka balai pipat kumne pi ibon cimut perkat ukpa kasara uloong ngamut ban ya tu ai ya pite ya tu kan ya ka ai pimut ban ya tu ngamut ban ong kumne kasara ka kun jongi kamla ban ya poi kha bat utu kunna abalai kumta ubiang ti uban dai syu ukhanna karta jong u kala biang pura kam ka chamru ula biang balai ngindang khang yaki balai phim sngo tanat yaki hoot kadai kata tang ba uban te nam long tikme balai kan lakran dam ka kme kasara ya ukpa jongka namar baki dei sipara pilapit ne kpa tangka kur dei kumnu pinut ban ong badai sipara la ong ukpa kasara uban udai kun jonga kame kasara klakandet ban yo sngau ba ukpa kasara uong ba udai kun ya uban kumnu kumta kpa ngam sngau tu hoot kme uban udai kun jonga map yang kme bangala bure ya pi ya kini ki ai baro na pi kame kasara klapet mat dom ya ukpa kasara amut chua ba pin ya tho bat nga pladon kun teng sawai hoot kme ulong map yang kme ulong ula chau umat bat usngo ba be ba ulen uklam ya tu ai ya ka daki pausnam kam cutip ai ka kme kasara kam sngo mentoy syu lakan dom ya ukpa jongka sara namar kasara kladap ban samla kloong tang nakadaw jong pi kakun kala chanle ya kapop pihap ya tu no ya kasara pimdai ban penslam ya kane hakata ka chanmit kas kme jong kasara klakot ya kasara bakan ya kren ya kakam jongka kasara klakmen ha baka kme jongka ka ong bakan ya kren ya kikam jongka aba klalet ban ya syongkai batki kasara kla ilango balai ka kme badukpa jongka kile sosi kasara klapet ya ki barangut balai mei papa pi ile sosi lacia ayu kme kasara klasyu ngap klam kren ai ukpa jongka uloong map kun yanga balai papa klaong lacia ayu kun ngamut ong kumne ti kun bapin namla ban ya poi kha bat uban balai papa klaong kun uban bat pi dei spara kumnu kumta papa kasara klasong kandet ban yo sngau kum kata ba ukpa jongka uong bagi dei spara kamut kumno spara ngam sungtu papa ti kun uban ru udai kun jonga kasara klaong sis pi papa pila syukran be ot kun uban udai kun jonga kamut dei ba pila ka kami uban ken bisa ya poi bad imei ot kun klapet ka kami piru balai mei bidang tra pa map kun klaong ka kami kasara ukpa jongpi tu ya tu ya ngai kane ngam tu tip ai ya kata klaong biang ya ukpa jongka kamut phim tu ya tu ya imei kun ulaong kasara klaya mat kalet kamera tia jongka ban yam kame jongka klabut na den jongka ban let ban pentengan ya ka sngap kun na yam pinle kumnu kan kun
Amdai bale mapi ipa jong pi ken ibale bakla sara klayam pakai kemi jongka kla krup ya ka sara kla ong ya ka kemi jongka may nga so kumen na kawai kalyang banga tip ya ka ni ka por badang beang ngale kumdo menta ngahap ban ya thu ya uban udan sesnong ban le ya thu ya ka kemi jong u ya ka jing ya day jong ki sara taka mit kla phun ya uban halo sara kla ong uban sara klayam balai pi yam ban kala ong ngam sunang syuk ban ya thu ya pi ya ka ay sara ula ong uban ya thu kan manga bat pi ya day para uban ula samarki balai pir kren bit kumta ban nga ya thu ya ka jing sisa ipa jonga idai ru ipa jong pi he ula ong uban dak jing kendet klampa berkat kumdo kumta mano ba ya thu ya pi sara kala ong ipa kan ba ya thu uban la sunga ula di kumba udan hajing pos new sisa sesara hooj ban kala ong uban la sngap sipang klam kran sara kala ong kran se ban balai pisu sngam uban ula bo no eka phone kakami uban kabrang sngap eka jing ya kran phone uban bat kesara lalaj hacan uban balai khun uban ula yam kasara timai kadai kapara jonga kapara jong pi kumdo kumta khun ipa jong kasara ru de ipa jonga kumta se mai ula kali kakami jong u map khun ngam tip ya kata kurteng kumdo khun ukpa jong kasara tang suya thu ik kurteng ukpa kasara kakami uban klakan maulot ya ki eki bacia baro ong si mai ada sisa kumta hoj khun udai ukpa jong pi ba I ben ya pi nado ba pidang dan kakpo jonga map ya nga khun ngam chupin ithu ya ukpa jong pi mar pitip khun kwa ban kam khun ya pi batang sisin ru cuban ban pet ya pi uban upet ya kakami jong u sosin ay ya kacing syam jongka may ngati imat ngahap ban song samla bet kumni khun wat ju ong komta kapor jong pi kampat dir ngaj ublay udan la ka banta jong pi tip se may uban ukran dew man sim kaban kong ru ngasa set kaba aru komta kakami jong u klong khun sa kabalai tik la day bet ke jong pi uban ong ay syu tu ay kan long kat balong dang hap ban song samla ru ngahap ban song kom la Simon step uban lawan no sa cakat tray jong u utang syu I yaksara kanu kaman sim jong u kapang ba menta kam day syu kasamla jong u amar kadai kapara jong u lakran hapom sim balai kidik penkyang ki wan man khanglat ya kacing im jonga sara ru tang syu I uban ka jauman ubri ubaka I bad ubak larai ya kacing im ka jongka bad u ban uday men jongka bak lawai skul uban ula khot ya kasara bakin yelet kai biang bad u delet ban jongkai ka wai ka jaka uban ula ong ya kasara tu ai ba kacing kular jongi bar angut kinsa setang hajing kan mau jongi angin hap mantin ken yiki kulat bangil ayak slay namar nga bat ping ya day sipara kabiang bangi tip hakapor kababiang bangi klampat laptop sara kapang kaman sim hoat kadai ban kicing kular jongi ken sa setang haki jingkan mau